i Kong Kerdalin Dkhar kum ka khun. Kum u kpa. I Kong Olka Khongbuh kum u paralok. Trei ka ktah ha ïing. Katba u kpa ba la ki long u la lap miet tang ha ki kam biria bad buaid. Lawan. Hooid keiñ Medus. Me ngin ïa ayu noh. Ayu kumto. Me mem tynrang we. Oh, ban leit mad khur. Ngin ïa tah da kaei pat lei. Me da ka ktung rom lei lei. Ïoh jnang pat. Em me. Biang lei. Ngoi la ka ngoi bad ka khur. Da ayu. Ban jnang te phi. Em lei lei. Lei. Ka shana. Oh, ka biang mo, ka shana. Ba best bha ka. Lei lei, hangta ha kyndong. Ïoh ïoh ïa ki briew hangto. Em lei lei ha kyndong te. Phi kwah ban ïohi? Em phi ngam kwah ban ïohi ki briew te phi. To ïa, ne haba ayu. Nga sngewlah noh ba te phi khyndiat. Kan ayu ne, nga la ang sipet te phi. Ale ale ale. Le hangtai. Phi rah kan no. Ha to pynlait seh ngan. Klet ne. Nga klet shisha phi. Klet kan no. Ta. To, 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 to. Tang ma phi em ba kham heh kpoh. Em phi. Ngam don kpoh re ban thep ïa kane ka um. Tang kaei pat ban don ha kpoh jong phi? Ka ja kein tang ba artat tat ba ka khor khyndiat. Oh, to kam lei lei. Plied ma phi kham khlaiñ kein. Nga kham rit te tyrpeng ruh. Don bha te da ka nguid mo. Nguid beit kein. Oi kein phi. Nga sngew kata ka khor jong phi, ma phi wan thied na ei kumto. Ni nga la sngew kwah rwai, rwai ma phi mo. Phim nang seh ban rwai. Em, ngan bud na nga kein ïa phi. Dang noh. Te kano kumto ka jingrwai ngan wad shuwa mo. Oh, kane kawei. Namar nga long u nongdih te phi ni nga sngew ka thang artat. Khyndiat khyndiat mo. Dih te nga la dih. Tang ba nga dih tok tok. Ngam. Kumno, i kong thei ïoh phi ïalam sha ka dujok. I kong thei in ïalam sha dujok hana. Woo. Em, i bah ruh i kloi ban ïalam i kong thei sha ka dujok. Kumta se nga te em phi ngam kwah ïalam ïa i kmen kmie jong nga sha dujok. To to me, me don men kmie ïa leit noh. Men kmie jong nga ba bha briew shisha te phi. Ba mat ïa bha briew ka kham bha briew kane kane. Em phi. Ban ïa kane kham bha briew men kmie jong nga. Lei lei me, me don men kmie ïa leit noh. La ngiah tang kumto. Nga la ngiah me, la biang. Ni, lei lei. La ïeng shuh te phi. Lei nga na ïu ma nga kham heh. Ïa leit noh. Hooid, nga leit noh. Leit buh ïa me sha ïing mo. Leit buh ïa nga. Hooid, ïa. Leit. La poi ne pat poi. Te kumto ngam khlem, nga khlem, nga khlem, khlem kynmaw shuh la te ruh. Me nang shong, nang rung to ha ïing don bok ma. Nga la leit. Leit noh. Hooid. Bye bye. Bye darling, bye. Te kumta ka kmie ka la ong ïa la ka khun. Khun, mynta to ngin ïa duwai noh ban aiti ïa u dei ïa i pa jong phi iba la ngop ha ka kiad. Ka khun ka la phai ktien. Hooid keiñ mei, tip kumno shisha i pa im ju leit jingïaseng bad im ju duwai lang ruh bad ngi. Ka kmie ka la jubab. Hooid khun, mynta ngi dei ban shu aiti ha U Blei khnang ba i pa jong phi in kylla kaba mut noh. Ka kmie bad ka khun ki la ïa sdang ban duwai. To khun ngin ïa pynlong noh ïa ka jingduwai. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Trai Jisu, ngi aiti ha me mynta ïa i kpa jong i khun iba la ngop mynta ha ka kiad. Jisu, to phah i Mynsiem jong me ba un hikai ïa i, ba un ai kata ka mynsiem tip briew tip Blei ba in lah ban kiar noh na kane ka jingdih kaba pynbuaid na ka bynta jong i. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad ha U Mynsiem. Katba ki dang duwai, u kpa u la wan ryngkat ka jingbuaid ka jong u bad u la ong. To isynei ïa ngi. Ko Maria ka nongïarap ki Khristan. Ka duwai na bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko kmie. Ïa la aïu hangne mynta? Ka kmie ka la jubab. Wai pa. Papa. Ngi dang shu dep duwai keiñ. Duwai, duwai. Ale rung shapoh. Ka kmie ka shim artat na ka kti u kpa. Bad ka pynshong ha ka shuki. Khun, sngewbha pynrah sha ïa i pa ba in dih noh. To mei, nga la wan. Balei pa, kane kane phi dih? Nga la tip. Nga la sngewthuh. Dih noh pa da kato ka sha, khnang ba phin dup kham sngewpyngngad noh nangta sa thiah noh keiñ. Ta? Hooid keiñ. Thiah noh, ngan thiah. Kumta ka khun ka la ong ïa la u kpa. Pa, balei kumne? Pa, balei kumne? Nga la sngewthuh. I pa i la tip. Nga ruh ngan leit thiah noh. Khie pa, khie leit thiah noh, khnang ba phin dup kham sngewpyngngad. U kpa u la ïoh thiah jar. Ka khun ka shong sngewsih bad ïam pait dohnud ïa la u jong u kpa. Wat ïam keiñ khun, wat khuslai. Wat khuslai khun, wat ïam. Kumta ka khun ka ong ïa la ka kmie. Mei, nga isynei te ïa phi. Ka kmie ka la jubab. Khun, wat khuslai. Ïai duwai barabor ha U Blei. Shaniah ha U Blei khnang ba i pa jong phi in dup kylla kaba mut noh. Wat ibeiñ ïa i. Wat sait lah ïa i. Burom ïa i. Ai ba ïoh i kpa jong phi in pynïaid ïa i da U Blei. Bad dei ma u ba tip ïa kiei kiei baroh khoit. Ka khun ka la phai ktien. Hooid mei, ngan kohnguh ïa ki hukum jong phi namar ba nga ïeit ïa phi. Haba u kpa u la kyndit na ka jingïohthiah, I pa jong phi i la kyndit. Ka kmie ka la ong ïa u. Ale ale pa. Phi la kham sngew pyngngad? Hooid, phi donkam aïu mo ïa nga kumta? Em. Nga shu kwah kein ban shu shongkai teng bad phi. Oh, kumta. Hooid kein. Shim khun kata shuki ngin ïa shongkai lang. Wanrah tu shuki hangne ngin ïa shongkai lang. Te, phi don ei ei ban ong ïa nga? Kpa, hooid nga don ban ong. Ong kein. Peit shane pa. Ka khun jong phi ka sngewsih haduh katta katta. Namar ba phi ngop ha kane ka jingdih buaid. Sngewbha se kpa, kylla kaba mut noh kein naduh mynta. U kpa u la phai ktien. Nga dei u rangbah. Ngam dei u khynnah. Balei phi batai ïa kata? Ka kmie ka la ong ïa u. Em kpa. Ngam batai. Hynrei nga shu ong kein ïa kaei kaei kaba don hapoh ka dohnud jong nga. Namar nga tip ba phi phi long rangbah, phi tip hi ïa kaei kaei ban pyrkhat. Nga la sngewthuh tang ba nga sngewsih phi hangne katba nga wan ïeng tang ka thnum tang ka bunia beit ïa nga. Huf, ka kynthei bunia suda. I kpa te i shu ong beit ba nga ngam batai ïa i. Nga ngam shym batai. U la thait ban sngap ïa ka jingkren jong ka kmie. U la phet noh da ka jingbitar. Kaba bha na ka bynta ka jingim ka jong i kaba sha lyndet. Mynta ka kmie bad la ka khun ki la sdang ban pynlong jingduwai biang na ka bynta la u jong u kpa. Khun, kat kane ka khohruh ka khohram hapoh ïing hapoh sem jong ngi. Kumno kein ngin shu sngap tang ha lade. Ngi dei kein ban kren ha U Blei khnang ba U Blei un sngap ïa ka jingdonkam ka jong ngi kum ka ïing ka sem. Khnang ba ka ïing ka sem jong ngi kan long kaba bit kaba biang, kaba ïaid beit ïaid pura hapoh ka balang. To khun mynta ngin pynlong biang ïa ka jingduwai khnang ba i pa jong phi in kylla kaba mut noh. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Trai Jisu, da kaba sngewrit ha khmat jong me, ngi aiti ha me na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ngi. Khamtam eh na u kpa ki khun uba la ngop ha ka jingdih buaid. Jisu, pynshai ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong i ba in lah ban kiar noh na kane ka jingdih pynbuaid kaba la ktah ïa ka jah burom ka ïing ka sem. Jisu, ngi aiti ha me, ngi shaniah ha me ba me me long uta uba don bor ban pynïaid ïa kiei kiei baroh khamtam na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ngi ba ngin lah ban ïoh biang ïa ka lawei kaba phyrnai jong ka ïing ka sem ka jong ngi. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko dohnud bakhuid tam U Jisu. Ko Maria ka nongïarap ki Khristan. Duwai na bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad Mynsiem Bakhuid. Amen. Ynda ki la dep ban duwai, ki la sdang noh la ka jong ki kam ki jam. To khun, sa pynbeit noh ïa ka ïing ka sem, pynkhuid pynjanai noh ïa ka ïing ka sem. Ha kane ka por, u kpa u la wan rung ha ïing. Ka kmie ka pdiang sngewbha ïa u da ka mynsiem kaba lung bad ki kyntien jai jai ka da ong artat. Kine aïu kumne kine ki briew. Hello. Are kpa. Phi la wan? Ale, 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 rung shapoh shong. Kumta. Hooid kein kpa. Phi wan ngai? Phi wan kai? Phi wan kai? Phi wan tang marwei ne bad ki paralok? Pla la thylli te. Pla thylli? Hooid kein. Balei kumta? Tip, ngam tip shuh. Ale, ale, pa, shong. Ale. Shong pa, ta shong. Uf, nga klet ban rah sikret. Tip shaei kumto. Kynnoh pa wat dih palat ïa uto u sikret jong phi, ïoh u ktah ïa ka shadem. Sngew kam lei lei te kata ka shadem ruh. Khun, khie leit rah sha noh kein ba ngin ïa dih lang noh hangne baroh lai ngut. To mei. Nga ruh nga sngew ba kwah sha ïing teng te phi. Hooid kein kpa, nga tip ba phi kwah sha. Nga ong ïa ka khun ba kan pynrah sha hangne ba ngin ïa dih sha lang. Mynta kein nga ruh nga wan sha ïing ba nga kwah ban dih teng katu ka sha ba shet ki khun bad ka lok. Hooid kpa, nga tip ïa kata. Dei te nga shu dih beit da ka khor. Hooid kpa. Nga ïohi ba phi dih ïa ka khor. To ngin ïa duwai. Shong shong to khun. To ngin ïa duwai ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Trai Jisu, to kyrkhu kyrdoh ïa kane ka jingbam ka jong ngi kaba mynta. Ai ba kan long ka dawai ka dashin ban pynkhuid ïa ki jingpang jingshitom kaba don hapoh ka dkhot met ka jong ngi. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ko Dohnud Bakhuid tam U Jisu, ko Maria ka nongïarap ki Khristan, ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Dih noh pa, dih to ka sha. To, khublei shibun. Nangta phi mut leit jingleit shane mynta ka sngi khun? Hooid pa, ngan leit ïa phi pa mynta. Phi donkam ban phah thied ei ei pa? Oh, sa pynthied lem da u ruti kein ba phi la ai sha ïa nga man ka por mo ba nga wan hangne. Hooid pa. To nang ïa shongkai ma phi, nga nga la leit. Hooid to khun, sa wan kloi ïa. Hooid mei. Ka kmie bad u kpa ki la shongkai, bad u kpa u la ong ïa ka kmie. Kmie? Oi kpa. Peit shane. Man ka por ba nga wan ïing, phi thnum kijuh shi kijuh ki kyntien. Nga sngew ngiah te phi ban sngap kijuh shi kijuh. Namar ngam dei shuh u khynnah, nga la dei u rangbah. Nga la sngewthuh ïa kiei kiei baroh. Ïa ki jingdonkam ha ïing, jingdonkam ha bar, nga la sngewthuh lut. Ka kmie ka la jubab. Pa, em, ngam batai ïa phi. Hynrei nga kren shi kren na ka bynta jong phi ba phin kylla kaba mut noh kein. Nga duwai shi duwai ruh na ka bynta jong phi. Balei phi ong kumta? Pa, hai ka ktien. Shish, kane ka riew bun nia, katba nga wan ïing ka shu bun nia kijuh shi kijuh ki kyntien. Ni i pa, te ngim sngewthuh ei ei ruh em. Ïa ka jingbita. Ïa ka jinglong ka jong u. Tip ngan leh kumno kein ba in kylla kaba mut noh. Ni wei nga sngewsynei ïa ka khun bapli. Bad ka long kynthei, u kpa ruh ba buaid. Ngin leh kumno kein? To, ngin shu aiti noh ha U Blei kiei kiei baroh khoit. Hadien ar lai sngi, u kpa u la wan phai da ka jingsngew shitom. Bad ha lynti u kren wei briew. Khun, ngin leh kumno kein ïa i pa jong phi, iba shu lap miet peit tang ha ka buaid, tang ha ka khalai. Ngin leh kumno kein? Ka sngew kumba ka pat bha mynta. Ngin ju aiti beit tang ha u Nongthaw. Pisa ruh ym don shuh. Ni nga sngew ki lok ruh la jah lut. Pa jong phi te im sngewthuh shisha ïa ka jingkordor ka jinglong rangbah ka jong i. Tang ba ngin aiti beit kein ha U Blei. Dei ma u kein ba pynïaid ïa kiei kiei baroh khoit. Khamtam ïa ka ïing ka sem jong ngi. Ni kaba te ngan leit phai sha ïing. Ïa don kumne tang ma nga bad phi bad i kpa. Ka khun bad ka lok kin lah ba U Blei ïa nga. Leh kiei kiei ki kam phylla ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Khun, i thied dawai ruh wat duh jingkyrmen. Don pisa shuh. Ka khor ruh sngew kumba la ngiah. Kato ka piat juta ne hi tip shaei ka don kumto. Mano kin ban batai lem ïa kata ka piat juta ne hi. Oh, don ba ong kumne nga sngew bym don pisa shuh tang leh kumno mo. Ni kata ka kpoh ruh nga leit thied dawai ruh ym don pisa. Pyar juta ne hi ka dei ka jingïeit ba khlem juti. Dei kane ka khor kein kaba dei kata kaba ong u dkhar ka pyar juta ne hi. Ka dei shisha nga sngewthuh mynta ni kata ka kpoh ruh nga sngew kumba niap. Ni da ka kmie ki khun bad ka khun kin pdiang te ngan kylla ba mut noh phi. Da kim pdiang te ngan leh kumno ngan phai shaei nga u riew rangbah ba hap mih na ïing kur. Ki kur ruh kin sa kyntait namar nga dei u myndih. Nga la ngop ha ka pyar juta ne hi te phi ngan leh kumno kumto ni ka kpoh ruh ka jingpang. Hato U Blei un dang lah mo ban map ïa nga. Ni ko mei nga sngew kumba niap te phi. Katba ka khun ban ïarap lem ïa nga. Bad la ka kmie ki dang ïa shongkai. Ban ïa kren shaphang la u jong u kpa. Kato ka pyar juta kynsan kynsan ki la ïohsngew ba don ba ud shabar. Ka khun ka la ong ha la ka kmie. Mei, nga kumba don ba ud shabar te. Ïa khun ïa ngin ïa leit peit. Ki la ïeng baroh arngut, ki la ïohi ba u kpa u la shitom jur. Ka kmie ka la ong. Wai kpa, balei kumne? Hani. Balei kumne kpa? Hani. Ale, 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 ale. Hani. Ale kpa, ale. Hani, wai mei. Hani. Hani. Shong thaw. Hani. Hani. Balei kpa, balei? Suk palat ka kpoh ne? Hooid ken phi kmie, hani. Ni ko kpa Kynrad. Nga la ong ïa phi wat nym ngop palat ha kato ka jingkiad, jingtih kiad. Ka khun ka la ong ïa la u kpa. Ba. Oi, phi shitom kumno kein ba? Ni ngan tip shuh kein phi khun. Hani nga sngewbha noh phi. Ha U Blei, uba dei uta u nongpynim u nongïarap na ka bynta jong ngi. Hooid khun, sngewbha ban map ïa nga. Nga la bakla shisha nga la pynmong te ïa phi. Bad ïa ka ïing ka sem baroh kawei. Sngewbha map ïa nga. Hooid pa, nga kloi ban map ïa ki jingbakla jong phi baroh. To, mynta pa, phi la shitom katne mynta ngin ïa pynlong noh da ka jingduwai ba U Blei un ktah ïa phi. Khnang ba phin dup ïoh noh ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah. Phi ïohsngew? Hooid kmie, kmie, sngewbha map ïa nga. Hooid kein kpa, nga map ïa phi. Nga la ong naduh mynshuwa ruh ba nga ïeit kein ïa phi. Nga aiti barabor kein na ka bynta jong phi ha U Blei. Hooid, mynta ngin ïa pynlong noh da ka jingduwai. Hooid, nga ruh nga kmen shisha ba phi la map ïa nga. Hooid, hooid, kmie. Hooid, hooid, pa. Nga sngew phi ruh sa pynleit jingmut bha kein ïa ka jingduwai mo. Hooid, hooid, kmie, hooid. Pynleit jingmut aiti ha U Blei, ba U Blei un ktah ïa phi. Hooid, kmie. Khamtam ïa ki jingpang jingshitom ka jong phi, ïohsngew? Hooid, kmie. Kumta ki la ïa duwai lang. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Trai Jisu, ha kane ka por ka khyllipmat ka bynta, ngi kum shi ïing shi sem mynta ngi ïa don lang bad u kpa uba la lap miet tang ha ka shang. Hynrei mynta u don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. To wan da ka bor Blei ka jong me ban pynkoit ïa i khnang ba in lah ban ïoh biang ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba mynnyngkong kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Dohnud bakhuid tam U Jisu, ko Maria ka nongïarap ki Khristan, duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun bad Mynsiem Bakhuid. Amen. Ynda ki la dep duwai, u kpa u la ong. Balei kumne kpa? Phi la jen? Phi la jen? Ka jingpang ka la jen? Hooid, ka jingduwai. Ai nguh ïa U Blei kein. Ka jingduwai jong phi, dei ka jingleh bha jong phi kein. Hooid, khublei shibun. Khublei shibun ma khun. Kumto. Nga leh sa kumno kumto pat. Lem no. Te pa. Mynta kein nga mut ban ong ïa phi. Sngap shuwa seh ngan kren. To kein pa, to ong seh kaei kaba phi donkam. Nga mut ban ong naduh mynta ka sngi kein ngan kylla ba mut noh. Ngan leit jingïaseng noh. Ngan leit duwai bha. Ngan kohnguh ïa phi bad ïa ka khun. Ngan leit kylla lut ïa ki pop jong nga baroh. Sha parish. Namar ha shnong jong ngi ym don phadar te. Hooid kein. Ngan leit kyrpang ïa uto u phadar BK te phi. Hooid kein. Phadar Bajen ong. Ngam tip, tip Bajen, tip Bajen. Phadar Bajen Star khongji. Oh, kumta nga shu sngew ba ki ong phadar BK. Nga mut u dei B te Bajen. Oh, kumta. Hooid kein, K te khongji. Oh, kumta. Hooid kein pa. Oh, nga nang mut K ka mut khongoi. Em, em. Te mynta pa, haba phi la kylla kaba mut kumta. Sngewbha kein sa leit law noh ïa kine ki sopti jong phi baroh khun. Kiba la jakhlia. Ngin sa ïa leit noh kein sha ïing mane ban ïa leit duwai ban ainguh ïa U Blei. Kum shi ïing shi sem. Ïohsngew. Khie kein pa. To leit sum leit sait noh mo. Ni nga sngew kmen kmie jong nga te ba bha shisha. Mynta u pa u la leit sum leit sleh noh. Ni jingslem ban leit sum te. Kumta u pa u la dep ban sum ban sait. Kumta ka kmie ka la ong ïa u. Kmie, i kpa te ba briew bha mynta ka sngi. Oh, nga la khyrdem poh kjat te kato ka pier juta ne hi. Kaba dei kein kata. Kaba dei kein, ale ale ngin ïa leit noh sha ïing mane ban leit duwai. Ïa, ïa. Ïohsngew? Hooid, nga la ïohsngew. Ngam dei kyllut, nga ïohsngew. Hooid kein, nga ïohi ba phim kyllut hynrei baroh shi katta phi long ba kyllut. Oh, don bok ba. Mynta kein phi la peit ka shkor. Hooid, nga don bok shisha mo. Mynta kine baroh lai ngut. Ale khun ale ngin ïa leit noh sha ïing mane. Bad phi la sdang ban duwai. Ha kane ka por, khun, pa, pynleit jingmut bha ïa lade, aiti ha U Blei ba un map ïa ki jingbakla jong phi baroh khoit kiba phi la leh ha kine ki por kiba la leit. Ïohsngew? Nga sngewthuh kmie ba ïeit jong nga. To, ngin ïa sdang noh ha kane ka por, ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ani. Ka burom ha u kpa. Ani. Ani. Ha kaba mynnyngkong kumjuh mynta. Amen. Ko Dohnud u koit tam u Jisu. Ko isynei ïa ngi. Ko Maria neirat ki Khristan. Ka duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng u Kpa, u Khun, u Mynsiem Amen. Ani nga kmen. Ni nga pyrkhei ïa phi keiñ. Ha por ba duwai ruh phi ong ani shi ani. Nga sngew kmen te phi ba U Blei u la map ïa nga. Phi ruh phi map te U Blei ruh u map. Ni nga sngew shisha kat nga te um don briew. Mano hi ruh ban long u riew don bok kum ma nga. Ba ïoh kynthei kaba stad. Ka kynthei kaba stad ka tei la ka ïing. Kum ka kynthei jong nga te phi. Ko para long kpa, to ko ngui men kmie jong phi baroh. Khnang ba ka jingïeit kan long kawei. Namar peit nuksa jong nga. Nga dei u riew don bok, nga ïoh ma kynthei kaba stad, kaba tei ïa la ka ïing, kaba tei ruh halor u ma. Siang ka jingïeit. Bad katto kane ka skit jong ngi ka la poi sha kaba kut. Khublei shibun.